Hadin bo Menteri Rangba Gajalau Konrad Konggal Sangma Hakalai Puwei Tarik Unailar Hajar Poar Ulakran Shikilar Pathai Kubor Hakawei ke Lempung Habernihad Ribhoi Destroying Hakabai Dei Bagajingdawa Kipaiba Nongsong Snong Kathain Western Ribhoi Banpin Kiu Kardarno Eka Pathar Khama Administrative Union Shaka Civil Subdivision Kabau Loong Banakaliang ka Sorkar kala Shimkhia Habai Dei Bat Kane ka Banta Namar Kane ka Dikamat Jingdawa Kabalada Kibun Bun Snem Menshuwa Kumban Sukudau ka Pathar Khama Administrative Union la Thungnadu ka Santarik Unailur Khat Khandai Spa Phrapo Khandai ka ba hadu menta ka Jingyo ka Administrative Union kala kwat chaka lai phaulai snem Nakaliang kinongelam ka Ribhoi Dorbar harangkat kinongelam jong ka Western Ribhoi Dorbar menta ka singi kala penlong ka Jingye Kendu banya Shong Jingyelang na ka benta banya Thiria Thain Sani habai dei ba ka Jingdawa ban pinkiu kardanno ka Pathar Khama Administrative Union Shaka Civil Subdivision Hadin baladap ka Jingyelang habakran Shikilar Pathai Khubor Nakaliang Baro R ki Presiden katau Presiden jong ka Ribhoi Dorbar uba RB Shadam baru Presiden jong ka Western Ribhoi Dorbar uba Najim Kharmalki Kiloong ban penkiu kardano ka Pathar Khama Administrative Union Shaka Civil Subdivision kadai ka bladon kam namar ki paiba nongsong snong hakatei ka thain bat ki snong ru kumju kilabun bat ki paiba kila jui kendu jing bat jing jinjar haka late kawan ban poi shiki district headquarter namar ka jingjangai palan bat kilo ongru baladau Menteri Rangba usim khia shisha yakane kaman udai ban pen urlong no shwa ka election hajar paulai bat kumju nakaliang ka jongki kin pha biang ru ya ka dorkhas jo Menteri Rangba ban pen kan mau biang yu halor ka ne ka mat jingdawa Kidang suya dep mentah hakane ka por kemenengkong ni penpau ke Jusongu yau Chief Minister Mr. Konrad Sangma ubala ay yakat ko statement hakane ka life way terik ha bernihat hakaway nagi function ke bawan hang tu hakabaw la keren hakajinge day bat ka ban upgrade no yakane ka Western Ribhoi Administrative Unit Shaka Civil Subdivision kat kum ke jingkren jong u ngiyoi kumba udon kamensim ban perkat bahana kebenta kaneka Western Ribhoi ke jongi namar bala dangi ken ya ka jing thung ya kaneka Administrative Unit hakate ke Western Ribhoi nadu ka Santarik September usnam prapo kandai hadu benta kala poi life snam te uchi minister ulapan pau ya kata bakane kade ka Administrative Unit ke bala slam palat bat kibriu ki bsyong syakte ki jaka ki ladon ha jing jenjar kala jengai ha kala kawan syadu syaka district headquarter dingi penpau ju sungu yu bau yu ya kata bat kumba kari Ribhoi Dorbar naga por syaka por haki snam ki bala lek ngilayaki naga benta kane ka Administrative Unit ban ngingi scam ba unsa penstet ha kaban wan ini kuret no ya kaneka Civil Subdivision ha kate ka Western Ribhoi jongi ka Western Ribhoi Civil Subdivision la ka bangin satung ka bangladang iyo ka area jongka kadon kumbasau pupra hajar sanspa nyupo hektar ka jingdon kibriu kat kum ka sensos nyu snam arjar katway kidon kumbalai posan hajar tam kisnong kibadon ha kaneka Administrative Unit kabangi kwa ban kentiu no syaka Civil Subdivision kidon hadu cispa cipotli bad yaka jaka kaban chna yak office jong kaneka Western Administrative Unit ya kabangi kwa ban kentiu syaka Civil Subdivision ru kasnong Pathar Khama kladebai nadu ka arpusau terik September siajar kendai spa kendai pupra ladangi ken ya gisnem ka bakasnong Pathar Khama kala Aisyah ka sorkar kala poi mentahadu arpusau snem kata kadai ka jing trang jong kinong Western Ribhoi baro ban yok loy no ya kene bakajaka ka bagi airu kadai ka jaka ka bagi IA tekat kini ki jing trang jong ki ka Ribhoi Dorbar nadu gisnem ke bamswa nadu gisnem prapo chaneng ngiyaki bakane ka area ka day ban pek kerpang ya ka namar kalalong sa kap bordar kisnong gibabun kidon hagi bordar kumangitip menta wat kane ka bordar isyuru gibabun kisnong kidai hak Western Ribhoi
Dia nak kata ngidon kam gerki ia ka civil division. Teban pen scam cucu ia kata kajing keren jong Chief Minister katkum ka media ka bang yosngong ngilai yakur rumah takasni bangin pa biang sakaway ka reminder. Chau Chief Minister ia ka memorandum. Ka bangila ai mencua artli kaway ka bangi ai ha ka khanyo tarik jong bana Januari usnam 8,000 khat khandai ha ka baulawan daladehi hanongpo po circuit house ngila ai ha khamat jong u ha ka baki MLA baro sangut jong gari boy jong iki don lang bat haka juga por ngila ai biang sakaway ka memorandum haka arpo tarik jong bana agos 8,000 arpowe ha office jong u ha sekretariat bat hang neru ula kulari ngi wa nganpe haka arja khat khandai hadin ba MLA jongi ba sestonis sotun ila job ila pon yang abani kendo pat barwan ra iki kot kislah jong ka administrative unit ban upgrade sakat civil service tahdin bangalalik japo sekretariat haka kamera ka jongi bat ngalai iki kot kislah na ka benta ka jing don kam jongi na ka benta banja keren ban upgrade ya ka administrative unit sakat civil service bat ngalakren sai UMLA jong ka jirang konsorsi jongi bat ngalaong ba badeng haka bidai bat ka civil service ngin yele politics nomor ketiga kamiap kamim jong ka western ripoy ni brok way jong ki khon ki kti ko jongi te balong ini trilang bat ngala kren sairu ngalaong ba tulum no ya ki sordar jong ko western ripoy bangini song banja perkhat nakamata ban upgrade no ya ka administrative unit sak civil service ten rei ka basusi ka long ba ubadeng sotun wong yanga ba na jim ha ka bidei bat ka civil service terkema ya mentahi nganganem kwa ban pen pau ka ba hadin ngalami no ban hadin ba ka jingmi no jonga dan bok bangalayo banya trilang bat karib hoy dorbar bar hadin bangalayo banya trilang bat boy dorbar banya slok bat karib hoy dorbar ba haka arfu trik ogos ngilayo ban ai ka memorandum hawo kontrak ke sangma hangtai hapo circuit house nong po kata kadi sin ka banengkong bat kabar hadin ngilalik ban remind biang haka bidei bat kanika memorandum haka bidei na kamta ka civil service la arsin te bat ngilai keren ru na kapor sekapor ya kejington kam jung pejba haka bidei bat kanika civil service ban ngi kremen ru manang ni sikhamat na kaliang jong western ri boy darbar bat kari boy darbar ngin ye trei bat ngin yai dawaru ya ka civil service bahkan don apa terkema bat tabah bat ka batang kawai galong ba lada ukon rat declare ya ka civil subdivision of terkema mendai tang ban su declare lande bonon thungta ki mau bat de ban don ru ya ka jing function ye ki kam ha ka ba de ban pon banas don yo SDO civil ba udai ban don SDO civil jong ka terkema ha ka tu ka singi ba declare ya kanika civil service bat kiwi pat ki nong trekam kum ki magistrate ki ban tre na kam ta civil service